Ka India kala terbom haki laitili ki kat lingsun jong ka Pakistan bat kadai na ketika daw ba ka Pakistan ka sakhang no ya kalet kawan na sun ha kate pat ka kubor la yathu ba ki siren kilapa la arsengi kenti ha Jammu namar ba ka Pakistan ka beteng ban siat nam ding ha Jammu bat Kashmir ba kentup ya ka Ponch bat ka Yuri kala donro ke jing bethei ke bajur bah ha Jammu ha kasni baar ka jingale ke bayai peteng ha pedeng ke arteli kiri lalap yu unam ding joka Pakistan ubalahap ha Barmer jong ka jela Rajasthan ka jing siat nam ding bat kidrun na kalyang joka Pakistan kadayai beteng henin kamidru bat ka India ru kalaya kunteng klem aili satya layo khubor ye ka jing bethei ka bajur ha Islamabad Lahore Shortcut Jahang bat Rawalpindi ha Pakistan ka donru ka jing bethei ha Shortcut ka badon hajan ka katling sun ki sipai ha refugee kat hadu menta kasngi ki don life arteli ki kat lingsun ki ba ka India kala khang bat kite ki trekam hadu ka khat sau tarik jomang arajar arpsan kite ki kat lingsun ki kentup ya ka Adhampur Ambala Amritsar Awantipur Bathinda Bhuj Bikaner Chandigarh Halwara Hindon Jaisalmer Jammu Jamnagar Jodhpur Kandla Gangra Keshot Kishangarh Kulkum Manali Le Ludhiana Mundra Nalia Pathankot Patiala Porbandar Rajkot Sarsawa Shimla Srinagar Thois Uttarlai